ka jingdon jengki khna ki bahab bandu no ban puli ya baki thumu no lor bandon ru ki bahab ban senge no ban peteng ya ka jing puli namar ka jing bakala jong ka Meghalaya Board of School Education ambo sakaru kompen bej ki paper tho exam na ka liang ke new tribute council HYC education cell haka artarik naitung arjar pusau kala lej banbu da ka jing tho akmat chairman ka ambos UCH marang bandawa ban penlong da ka jing toket ka babnya halor kani ka benta habakran ji lat thai khubor na kaliang education secretary usamla en lang sawen loong ba ka jingle jong ka embos klaura sibon ki jinge nak benta ki khna namar babon ki la hab bandu no bandek puli ya ka baki thmu nalor ka taw loong ru ba ka bot ka dei ban simkhya halor kane bat ban le ya ka jing toket ka bapnya bat ban pensitom ik budon kti ban le torti ka result khnang ba kum kini ki jingja ken omja shu nangni sakman one ban bo ya ka representation complain Kabay bat ka mispublication yaki result jong ka science bat ka commerce kaba ngilai bat sakhi limba kilat pathai khobor halor kata ka mispublication yaki result jong ki katto kat ningot ki khna kiba hadin ka jingyo ka result ka juki gilhapan mat ka jingye tang namar ba kane ka mispublication kiba dan katto kat ningot ki khna kiba hapan do wat ki admission bring lek puli syaki jimpule ki khamalo dan kalian kesang layo punya kenduk pada chairman jong ka embos UCH marak benyakran luar kani ke benta bat nila dawa ya ka embos pakadai ban pelong ya ka jing toket mardor haka bedai bat ki official ki badan kti ban le torti ya ka result jong ki kena pulih bat nila kenturu haka ni ka jingi kenduk ke jungi ba nangni skmat na kalian ke embos kamdai ban repeat ya kani ke juk ke mistake namar balada kani ke juk ke mistake ka repeat ka jing bat ka jingnya ke bekrawi kendai ki kena pulih amar ba lada ki kena pulih hadin bikliyo ak result kemudian let's say ki dai ki kena ki bala le ba haka exam ko jong ki hindrai lada ka ja haka ni gurkom ka bo jingnya iki bat kham tam ka spoil no ka academic career ko jong ki bat ada ka academic career jong ki ka spoil manu bat ban sim ka jing ket khe bade helor kani kan rom ni lada wajor ya ka embos ba nang ni shkmar ki ban pitikna ba habaki le ya ka habaki check yaki exam yaki paper jong ki kena pulih ha kemudian bat kini ki result jong ki SSLC bat SSLC kide ban dapat banyak bat kide bat kimde shu ban repeat yakum kani kejuk kumste tek eben nakaliang jong chairman luang habede ba kani benta nakaliang chairman luang ba kani kare tang ka kumste ka ba khandiat ya ban nakaliang ka emboso ki lakhat yaki tu ki kini ki pa ki lakhat kena pulih ban penshai halor kani ka mistake ka ba nakaliang ka tanat embos kala comment halor kani ki evaluation halor kini ki result jong ki kena pulih ya ba dei ba kani ka jing revaluation man amar kani ka jing cha ni ba amdai taman tai sian re la ju jaru kan coach ka pot te kam nakaliang ju pi ka ip ba kani kala bandai na ka jing le kerle jong ki nang hikai la ni nakabot nya ka bidan banang nakaliang jong pi nakaliang jong sang wa ni suthu ba kamdai ka basok mo kidan ki hajar mut ki kena pulih let's say kadai na ka class 10 ni ka class 12 ki kena ki ba apa kini ki artli ki examen ki dan ki hajar burden ki no hikai ki ba check kini ki paper ju ki kena kamdai ka ba ka ladangi super khat rei haba kamdai pat ba tang lambar ba ka ban pala kata ka burden ha kino hikai kamdai pat ba kin bo jing ya tang ya ki kena pulih pat ka ba pinbana ya ka result ka bomdai ani ka ba ai ki marks ka ba bumiar kat kum ka ai ka bagi kena pulih kila thwa dai lo kini kanong ram nila kentu bai ki ya kentu yu chairman joka embos bu dai banda pelong da ka inquiry ban pelong ru ya kata ka bandan ka special committee aswa ban publish ki result jogi kena pulih kenang ba ki result ka ba ka embos ka ban publish nam ta kena pulih ka dai ka result ka babyang bat dai ka result ka bomdan kini ki jungduna kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tain em ya ka met jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Ray man kapor yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya ki ni ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen
ka sorkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantai kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro pila banyo na ke jingbam badi ha ki dukan ration kata kemut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. kon ka fortification jong kau kandum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong kau Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. om dei kon om dan jinga pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kom ba fi ju shet yu kau ba fitien kom ju ru la shet ya uni u kau Okum ta. te kon ka jingbang ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbang ba kham bha ban ya uni Hoit mai, fikran ya ka ba dei sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya